ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Professor Lakon Kama ubulang unong hikay jang school ba nehu ulapan bana bola shimya karai bandrung syaga jili jang san perthai nakabenta banyak khon ni election Lok Sabha na Shillong seat. Rai kampe kane ka senjam mga shimtang hagdak ni. Rai labud mun sedem ngalaju berkat ngalaju tho ngalaju tar. Jisa syom ngala kedang di bar mangi tho boro-boro hagi kot khubor lane haki media. Rai ngai ka jingkala kamwan. Lese ladi kapor bangin lese ki bri ki omba kinohikai ki nang tamane karan kinang tamu shitho arang tamun karan he hapo kor khubor hanai kimjul lo ban hyar madan ngashim ya kane senjam kan omba to nini hyar madan nin pe nin le kan bala namar habongi don ka jing sngo ki jetun re ni don ka jing sngo ba don ki jingtuna ki haka bon ki leng hapo ka chala jwe khamtam hagini ki nyutli ki district bangi dan ni don kampan ya hyar madan don kampan ai yiki pajba ki options ku ngi om masjid maki kismo ipet yano ladaki namar khamtam ni ong yo MP le ni don tang uwe ni don kam eman pha uwe ubre ubabiang hapo parliament namar ni don kam bara ya ka sujung ki pajba hapo ka parliament khamtam bangi hakne ka jugle mata baja hapo kumbaja hapo ka haka national level ni ba ki bon ki kurun karam tingim te ki kun ki pajba rin kanong kum no hatin ka election arjar songin tep lese ni dan ka jing something lese ka secular fabric jongi mo kum ka guiding principle jongi wala dan pa ka constitution ti imat ka dan ka jing mane em nim tep hanai kane ka rai ki haprai hapo ka parliament tingi don kam ban ra ya ka sur jongi pe ba haki ha ka parliament pan pani ba wat le kai mat ka constitution namar ka constitution jongi ka te ka khom yangi kum ki pa ri India kunki Indians bunyi semua kuman ya berlong shitali nado na south and north nado na po western hado hanya po eastern side ka ditang ka constitution jongi batte yangi lala don ba pa bele kai ka constitution ka de ka por bangini hapia pau hapen rem jur ba phimla ban le namar ni por bangi ya ya teli kum ka we gari ni la ya rai ban damlang bat kum ka we gari la don ki kendon tadon kajing smutho ba ni ki pa red khamtam ki tribal badan hapo ki ni ki notice ki pa ki chakabar red ni don kam bandan ya kata kajing itho jungi kum ki pa red ni don kam banda ya ka hok jungi ki khndo ki siap ngathar ade ka por bangi hapong ya ka delhi ba wat lekai ya ka jinglong jungi ile khamtam ya ka identity jungi unde ban kata hoy ni don kam ya ka roi ka par kata de ka we kamat bangi don kam haba belinga kwa bangan nga danga yolat da ki pai bagi semua ibit yang magan ra shpo ka parliament hari ka ba kham kong sa ne ka de ka jingsa den jongi kat shobungi phai mtala sam pho arsne milayo kastir hon pej mata kat shobungi phai letang ka to kan nitli gi sura kat shobungi le chno kondong ka jingdu na babon nilingo ba habo ka sarkar i kuma ka bon pisa ban le gi kam tamasha life hujan hanrei rangi pej bade haki roi ka par paling yui tengi ka jing sung kathang musim juga kalau ba kumno ni kari ka bastat ni ki jetmanre ki bastat balengim ya ra ki jingkli ki babya balengim kli ki jingkli ki ba tikna ai ki ni nang ilam mi hapo kastir lene hapo sentar ba balengi saden la katasnem lano sa sanfosnem kan sipor ni len rufosnem nyufosnem bangin yo kata ka development ko mangi ong petang hasam kan chobalet ni yu i ka jing karoi ka par kasura ki footpath ki overbridge han han ngim la ban le hoy nganget ke jing ka development kamde ka kam ka basuk nawar pi hap basuthu ya bon balang hanrei lada ka ngiyo kinong mi khmat ki babyam ki basuthu ba ni don kam ban da ya ka jing ithu jungi kum ki pai rit hanrei ngimla ban kan randen ya ka development ni don kam ban warai ka development do ta ka hakani ka senja banga simban yeng kumu kertong simen ka debet tang banga yeng hak ta kan nong rimbang ngimla super randen ka development kajing kamu juga hak khamat do kade ka roi kapar namar karoi kapar hoy ke ngan le kata ngan sabatai kham hadin le semde muta kasni hare hagi por wan philosophy ke kajing kamu juga hare ngan la raikut baka development jongi ka debon wan mata nimla shubana na ta dong ni don kamban phai we breu bala ban om haga delhi ai ni ki bisa ban kam ai ni bangin wala ka roi kapar petang ne ka jingking jongi hne hapo umya
mentali harum no por kalam khalam nimte handrai ka sarkar jami kami khore ban sna da boy hoy ngai I hakikot khobor baki ong sna haki por ban handrai lano ni ab hadum la ja ka accident banginya thap banginya ing khore ban sna ta jikin kata de kawai ka mat banglabu ha da ki le jaka website jonga banglabu ka ngala patai bnia ba ka kan nongrim banga sim banga yeng kum kertong simet hakani ka election perwan joka yang ka na ka Shillong MPC namar ni don kam ha bersuthu ba ki jing jung ki bon handrai nimla ben sorry kita la ngin dia nginora ra sedang nimla ben kala handrai kan simpor tambarong katakan nuksa banga IP ka jingki ha dam ka jingki umyam kadai ka wei ka nuksa bo peni ba ni imani ap ka jingja ka bakra la raja hentai ka kasan ka khlem te ka jingki ka saja nimte taro ni habongi ya leti nang tai bumsin ni te ngimte lese na be nang ya nang to kalam khlan hare ngai I kumangi lai I porkhaji kane ka sarkar kam I khora hare ngamte nga duai no boleh ba dan bok kanun jai po padang ya ki per na to nambar ka jingjang to la ka ja si sha ba jai ha to jingking ni suthu ba ka jing to nong jungi khamtam ki ka ki mensim ki ba nin do ki mensim ki ba bon balang namar ki kali hang to ki ba ya kha ni te don bok ble udang don ka jing sne ni ngathai kanum jan te handrai ni kum ki jeben re kum ki pa ngathai don kam bania ban hai kata ba balai ni ami abi ka balai ni ham sedang la de bun sne ma don sedang di jan re namang ngai ka sarkar India le ka mde ba kaduna pisa kibon ki scheme kibon naga kamta kanere ka haba pokan national highway nidang yo ki scheme na sarkar pansna handrai ni don kam ban thawe ka project la ningi thaw don kam ban pun sgo mo bon sini ope ngia ka nga se osmo baba ka ong ni ka sarkar preng ong ni don ka double engine sarkar la ka sarkar double engine tawar ka dan ha state ro kan ha central ro handrai ni yo I ka jing matto yang ni kum ka state ha ni don ka double engine ka sarkar joka badan ba jaga BJP nawar hawa ni sotho ba lese ki tang armor ki MLA ka tang ka nam hapo ka state jang handrai hapo center ki ko ba ka de ka Meghalaya ka de ka state ka badan ka sarkar joka BJP handrai haba don kum kata ka jing sngo ngatang don ni don kam ban capitalize mo kum ba hakten harai ni don kam ban pedon kam ki bangin yo ka fund ban warna ki development kata de ka wei ka nuksa ba shu IP ba balenia bita kum ga jepne khatam nga kum no hikai le ba nga hikai man yi hawa nga phai ka choba phai borobor hawa ngi ya thongi su thu wa hein phai ka street la nimdan let shano ru nimdan let no ka sar shapo south la ne shapo north la ne shapo ka Delhi hini ter district la jomi hamne tang hapo nihu nimdan ka street la ye crash bi ek ba ka sar ka peni ba ka pisang nimdan arfulai klor khandai klor ni pendan kam haki kam to masale se hanre ka kam ko deban le handai ka development pada orang ka street la ni devan yo ka umbang umdi ni to umbang umdi man inde sha ka ba nomor bala nomor ban ka jal jiwan mission ni la iba kam ta magi than ko nang la sedang poi ngai skem ba tata tristom le se kanang tang bu handai dan bur shu ki ba ka jing bangi syam nim idon jing khore matangi ong nga ka sarkar ka ong ban pendon kam ya ka admission ka kanyat ka CUET system apa ka UG jongi ngamti bahno ko kombineng kumbang ate dontang ko ka NTS center katar le ho ni ho ngai osmo ngal bisa la tho ko ka open letter show education minister la copy show chief minister wa governor ngala bo ha Facebook na tho ko open letter ba tangkat no tang sibana arbrai mata de exam khna ki saya khore banwa admission ni don ne am kata teliki NTS center ni don ne am ki core computer hantung ni don ka high speed internet ni don ka power backup hantu namar lasha sini la ja shishak ba nila tre kam ya kane khamtang nga hamto hakto ka open letter jonga ka chithi jonga bangala tho show education minister ngala aur ba ka education ka de ka concurrent list ka central ne ka UGC kamla ban show force ni ba penle ba ya ga CUET hoy katum ka job ni de ban ya namar ka CUET da phi pule to ka chithi banga tho ka de jisha ka jing thmu ka ba pha nomor ki aila de ki khna khamdam ha pa no kondong ki laban pas ek to exam laban shim admission se JNU DU lene Hyderabad University national baki kwa handrai ban le ya kata ka exam haki shinong jongki hakleng gine gi nyotli ki district jongi khasi jen tes bagi dan Bariboy district bater ter beroi ka Meghalaya ni don kam bandon ki NTS center but ki core computer but ka high speed internet but ka power backup
ka don ne ka jingpan kre na ling ka sarkar kataru de kawai ka mat mangal asim hakmat meni don ka man kli ka sarkar ba wat le kai bar ki jingin ri khna jungi na ladaki pentrai kami ka CUET ban shim admission tamu ki khna jungi ladaki mi ban le exam hakar ko bade namar lajia ndi banga syukran hasuin nama lajia ha menchip snam hi kan net exam bolong jungi khna jungi nang ne kila ngat center hapo Ranchi ngat center hapo Dibrugarh hapo Agartala ba ter Pila bermudur khamtam itu ki berdok ki bawanan na pedang karno ke jinjari ki bakin ne hagi tagi center ban le ai to exam nama dala phim le kimla on le hani nama hani ni duna ki computer ni duna ka jaka bakin ya shong nama bor ha kimla on shong ha ka ka jaka ban exam nga khmi lenti ba man ki district headquarter bakin ki sorjani ki baret baron hagi ni nyokli district bar ko ka jala ko thula bar ki garo heslo don kam ban don kum ki ni center handle Hawa mentang orang pengen ikut kubur benih yang salai tili center ga NTA center, andre tang lai tili pada. Kata dia it is not enough kumang akting paring kalau it's not enough nawan lasha adalah one dikipat pila bermudur gitu bar ada kelas 12 nagi school bapher kit one belai exam lada kimio belai exam tambut kido emission. Mesti tang kata what hawa ni mun penterikan ke CUET dulu nga kerpat yang sarkar bakal dependent ka an kumno bin shim admission bin shim thik tangi ka CUET score ne bin shim ya gane ka marks ka weightage na gane ka marks jo gane ki license name ba people no ya ka UG exam number license name ki khna ki arts name ki la puli ka 11 12 ki don't come bin sutho ya gane ka weightage ki diban ai gane andre gata ka weightage su katno kin ai nimte let's say ki la shim 50% ki shim na ka board exam 50% ki shim na ka CUET nimte kataru di berai nama lasai lada nimdon kum kata ka guidelines kum kata ka criteria kawai ka college kan le kumbai kawai ka college kan le kumbai kan sa huru na khamtam ba ki baduk basu jongi ki badan dan mungkendang hamporok ni nyotli district bar kawai ka jelahi kimde ban yo ki kumno ka khangla de ki ban yo ya kan ka higher education kamlong kan penduk nama ni don kam ya ka human resource ni don kam haba kan kiu Andre lada kimyo ban admission hangni kin lese khna jungi kin hab yo admission sene takalo ka priority jungi ki dehi ki nong Meghalaya te kumno kan tha ka sarkar ya ka an ga thala ka don kam ban ya tha wood mantan ban don porsu ya ka tar ga laban haka mission junga ga laban ba don kam dan bon chu ki ke ka tin khasi for example ni kawai ka man don don kam na tik ne sutho bor khot bala ya shamar ga lai ba ya kan ni la dawa na ka sarkar ba de ban itu abo ka ichidon kataru de kawai ka mat banga shim hak mado hari dan bon chu ki ke kham tam bai de gini le se gila ban de ki issues ki bade kham ha sakin ya hari ki ba hap den hi de ka development de wala Abang yang development taman hap kiu ka roy ka par haki thain no pendang taman manu bre bran no pendang wa hap yo ka regular source of income kum yang mo ka jing yo jong ki bakin imso nama lada kim don ka jing kamai ka ji jong ki hap osnam kum no kin kiu nama ka jing kiu jong ha hap osilong kum no hikai kam kata kam don jing mo de lada ki no pendang kim ya kiu makiru ki hap kiu bakin ya complete bakin ki sor ki bala abiak ana roshadam Andre ni bon se ni i beka ka development ka ni pha bi shagi ni sor ki be andre ni pe shiki no kadam ni don kamban pen ki wi kam tam kani ka sin baga nak kumang la amne ndi baga kersan nga khi sisni ga khi mesti mau ngan yang election kala don jing mun da slem ha ngal aprat ngan le kumno namar ka jing e ka bon kam tam mangi kum kin no hikai ni ngam di ba wat kam ki depan sai pai ba bon se ki su so ba oi mani kwa bor Andre ka tulok jonga kumu hikai kumu professor ngamde assistant professor ngamde associate professor ngamde professor ka full time ngala try R4 hours nem hapon ni hu ngadang dan sa R4 nem kumu professor ka tulok jonga rangkat par ka tulok jong MP ngakhan join politics lane khamut bani election dengan kamai ngayen ring ngala abyang ngala repsna ka yeng ngala ding ngala thet ka ring ngala thet ki jaga puta ki khon ngala fa school ki shimmen ki para ki la esna yeng lo ngakhan join politics dengan sna yeng sa kawai da kapisa jong pai ba karena kembali mga kongba baki breaking sunde basuto ngamde ba anang tuai ade bre bala abyang kam hanre ngasim ya kane ka lenti ka kamde ka basu ngite ka politics kamde ka lenti be kham tam da fitan jingbut le belle bhai di pa ba fitip ka lenti ka ha nganget ba pa ba le se unang badang yang election te por khaje kan mutangin le ba hanre sema job pade te gila ja ke jakla hanre ke ka kane ka de ka por bangine perkhat ba nga de uno hikai ngam la bang thok nama la nga thok la sha sing nga hap sport class nga hap
hat keren ni kena jungi ki kena jungi berapa kelas kin simi ngakum no ladang athok takara ma kasai kata ya kani ba ki brigir ba sutu ba pi JDO candidate ba biang lada pi ibiang pi je namar ni don kaman pangimong udah naga parti you ne parti pilatip begini ki biang election pilatip ke ki kilale ngale ngada shwan thmai le se film don ban kentha ngale se candidate hanre kasong hakajing start upai ba lada upai ba usmo ba uni ula ra ya ka jing dawa jungi kumka jalla kum ki ni nyotri ki district wangi dan kumu MP ula ra spo Delhi ula ra ki development mundi development tangya kasor nganga ban borobor abang ala trai pisu ida pilih haka website jonga ka website jonga ka www.lakhonkoma.com lada pilih bini ki kam ke ngale kumu program coordinator jonga NSSL ni hun anu arja khala jo ada khandai ngale bon jadi kam limba ka NSSL jongi limba ki unit jongi hapo ki college jongi hap berwe ka jala hinyu yang to ke ngalale ke ki kam ngala dep kata ka di tangga trailer ngakwa ban ong pet ba pipe jaga to tamba kitu ki kam perit ngalale ki di tangga trailer ngakwa ban peni fika film bapura ka film bapura ba ka nura nangne samale se sasnem shosnem khasansnem nin yu i hisha ka jala meghalaya kan kiyo ngamal lada kam kiyo nga mni ba finsosi nga kren be ngau pi je yo we u MP lane u MDC lane u MLA sansdem lada pi i bit bread hadas be nga kaju ngau ngaro lada pi je de nga muta lada nga kula le pi lai pujet ngamle ngamlong fit balong u MP namar kala thok epi kum pa ba bread de nga sa dasbin kaju ngau i pa ba borgoi lada pi don ki MDC MLA ke war ki MP ba ong epi nganle kata hanre hapo sansnem shposnem khatsansnem ni khamyo namangim yui ka development ba ke ni deman yo sanpo arsnem la ya sakat nungin at kata de gajingkli bunga bo haki ba kli ya gane gajingkli sanpo arsnem ni la ya tum ka state sakat nusnem min at sanpo snem anrupo snem chispasnem min at bangin ang ba ha niru matang lawar rangkat lese bat kini state berapa ka state goa ko berbeda ka state kajing yo jong ka amda don let na ka tourism namar ka don haka rodoria ni iba ka don ka tourism hangi ro ka jo ni ro ngimda don tanama ki degi ki chaka ki belum hili wa ki ki rilum yo tingi don ka tourism hanai ka tourism jongi hado matang ni patla ban ke betlas kar komade taka don kamar ber don chu ki mat ki ba kongsan ne khamdam kene ka ILP ka railways nantang yang ka CAA kini ter hanrai kini ki issues kilo ka border ka kini ka jingya kene kaput khatam ka jingya ka japo ka kaput ban Assam kini de ki issues ki bade ki ba sensitive ni don kam man perkhat sani ba kumnong ini ya sorbi hoi kat bangile ni hap suthu ba nim de ban warra ka jing smo pher ram khamtam ngong ni kum ka stin ka borobor ngam ba imat ni de tan ka state ki ba wailan artli state hapo ka rin dia baya ki hapo ga jo gari phile cha UP phile cha Bihar phimti bha e ka sadang ka UP he ka kun ka Bihar kum jo Gujarat Rajasthan ter phile cha po Andhra sa ke phile cha Tamil Nadu phile cha Kerala unda namar kan ni ka international boundary hanrei la ja ka ki musim ki ba corridor la do tang mengi ka ja ya ka interstate boundary mo ka port ka samjongi ba ka Assam kanero kade kowe ka issue ba ka jalla jungi ka sarkar jungi khamla hoy ngai ba kila ya kini ki jingya karan hanai ki MP jungi ka sarkar ba mun suar ngam ngam bentang ya ka sarkar nama pa kini ka sarkar lese ka shuan mata lese kan on riusnian ka agenda hanai ki sarkar mun suar ba ilam ka congress ni ki party ngam te kileyo kan ngi bitar nga semua bitar e ka state namar gadape ka chabungi phai ka jingdo nong iki khamtam iki nga yeng khana hakane ka kanti kumu independent candidate namantagi khana samla ki lese habangi pet to ka state ngitip ka kam sarkar ka baduna hanre hagataru ila don lupa ka jingya shashiliak namang lai ka reserve policy ka no sing ngala thok ngala kran kam long fair ni namar ku ge jamre namar ni khambon pai ni dan life of utility constituency hanre ni yo kajo utui badan arfo sau utility constituency ro kajo kachakaru khamhe jongi ki jimpor pai ro ki he jongi ki constituency ki MLA constituency ro ki don ki assembly constituency khambo jongi hanre ni ya kajo lade ka por nga smo komene ba karang yat ka living on bok in one daka policy ka ba thamai ka bala bala hoy kata de tan ka kamporit nama kam sarkar kan noi phila banyo hanre hat thaulat kumnu banyo kam yo jam ngai don di entrepreneurs ki ba bona pa state jongi bangi di ban kershani ki di ban ailat ki di ban bo ka fun ki especially bagin
kin laban seng ya kam joki habaki seng ya kam ki laban ai kam ki wero kata ni den kam kusur na kam to mi ki kena samla nga laban ai kam semi ki ba undon kam man kuslai kadon manga kumu men kumu para kumu ba umma kan bagi kwa au nga kumu parwa ngadon hangni nam ta jongfi ngaying nam ta ki kena samla hapok hakani ka election la rafi ibit nga kumu kertong ban long ban wafi itu ba ula ban le ke ye fi vote nga kata de ka jingsmo jama ku ba number ngandon e ban tha ladanga ke nga kular ngam kular sibon ngan ai fi jing kular nga likely sautri santli ki balong thik pati bangan agam ko aban ai manta number 4 de ka por ngan peni ke ngamud ban le khamtam ban warra ya ka jingmo junga ladanga job kadebe bangan kumno kini ki ba duk basuk kumno kini ki nang bedong ngila bar rakham halwa namar hado ni matang idon hangne hasor kini ba pli ki dan don hangne kumno nginya compete pramangi idon kamara ai ki lu khamalor lanang ira ai ki khamalor ngila ban compete pramangi ngila ban compete bat ko baro ko ka perthai hanrei ni mata habo matang yang kamron ka level playing field mo ya hakten parang ni don ka level playing field ni don ka man level share ka playing field ke ka field bangin lekai bangin ya khun pramani mata kalong bet kaya shabe chagi sor ka pentruat iki nang kendang khamtam gi duna ki facility to duna ki tengkan ngintip in ngayi wat ka jing jeba pila interview nga ka we ka jing kerpat dengan nga nong ba ngayu i hakin isni nga fresh for west jada hills man kino hikai kim le sim class nga trai ka jing kerpat bare jo ngai kino hikai khamtam para no hikai nga no wat le kum ta sobha namar habala thum ye phi kum no hikai phi nado Monday hado Friday lan Saturday kat badai ka terutinya pipi depan sim kelas kunjo ki doctors ki bala bu hakim jaka nong ban pe ye kita ki than don kam ban sutho ba namar unde bangin bentang yang sarkar ni don kam lu ban sutho ka kamram sangi ni kum ki pai ba la ngim long husia la ngam te la kam ya ka jing long jonga kum no ngam pedok ti ki wai ngam la pakado nga psim ya kata ka senjam ba ngan yeng hakan nonggrem ka bahag ngan penbe ngam don even ai ngan be ngam don sina ya rum ngan ayati nawar ka pisab ngam ai na malala ngai pisai ki ngap sim yang na ka tu ka skim joki bangan pendap ka pi jonga kam long unta takaro bi pai ba what sharpen be kata ka jing kerpat jonga what sharpen be namar lada ngat ai pisam ta la sai ka skim joki ngan sabam lo ya kata ka tik na be namar ni keleng kalong be unta ngam don even ai ngap ka kumbangala ong ngala biang dan sedang kani ka siap khando kala ay nga katne la de ka wan ka jingkli hangawa mata la de ka por banga keengan la balle na mata ki jetri jomi keengala nama nga smo ka don ka jing smo jonga ka jing tharang jonga ngala anam la hawai nga persang ngale kani ka kam nga persang ka borin hana nga next camera don try na jong ra ula doni ka jing khmu ban pon rom nga try undon bala ban khanga de ta ngam kwa mo namar kam ngam kwa ban ong ngam kawai ka de bati kenapa ngal ajupan tiket na kowe ka party ya katakan numpur kan numong ke ka party ngatrai marsen angum tag la sutu ibe mat nga krem pan tiket chu nang no rup ngabat nga numpan chu nang no rup nabar kata ka party bangapan na snow kumba kadon jimut kumba dan banga thik pathe let's say imat ka ki kim kwa ya ka winning combination pangita ngala no nabar dewa yo sisa ka de ka winning combination mundon balaman khang ya kata ngalawan ai kran mar persya mundon balaman khang tangba imat kim kwa ka winning combination harai umle nga nado basdang hadu mentang ngayeng bahala gi kja ke nga tho ke nga perkhat ke nga kran kadebe nalian jonga kumuri shimen ngamdon party ngamdon kiseng ban penkersyane nga harai mundon kam nga kata nga thai ke pai ba ki basutho balik ngajing marwai kumu independent candidate namar ladang aja ngan ying ha parliament marwai namata kini new teliki district mangadan ka east khasi hills ka west khasi hills ka south west khasi hills ka eastern west khasi hills ka east janta hills west janta hills bat ka riboi district ladang aja ngan ying marwai undon mano ban dan ban nga bening ha parliament ban ra ye ka jing angnot kajing thanrang pat kajing dawa jong ki jat bari jong yakin ni nyotli ke district takado ngam syakti ngam khuslai namar ngam don e ngam la pun the iki namar ngam don pisaban IF ban the namar nga yel ding lange hado mata hado gane khle pat nga paju I board you know da kajing sim pisa
pangam ju pen seluruh yono ruban tabot da kajing simpisal ne jing yo de tiar yang ka pressure cooker ne usansar ne se ka blanket ne tat hanwe ngan ayo fi kajing kular kolong ba long kat bolong ngan yeng bat phi don belakat badang dan mengakat badang mga nganda iki jaban reo nganda hangne nganda ha border nganda hapok ka parliament nganda hapok Delhi kat cobadan kam ngania khun kat bala ngania khun baik ngania sanya ngania debate ngania discussion nginle kat bale tam nganum aila yono ban yo benyengi ku ka jaban reo ya kata ka jingkular kala ai philaju hi ka jing eki jonga ka jinglong jonga ngamju ngalong baik sisur sidor kabayong kalau kabayong kabalik kabolong balik hapdeng mani hanga kalau buta next kan bagi bagi UI akan kin pha yenga kumu candidate jogi kin jedinga kumu candidate but larang apa sadali ngandai bi larang ngamla ai geningan age jikula phila record mata pi sapani larang ngamla bandai ka hok jongki kini nyotli ke district bat ka jala meghalaya berapa wai mundan kam mangandan hanta bhabangan ka kam MP ngan song hakni ka kam rajung ka biang ngamdon kam pun kam yalade harai kata gaji kulang kalaban aiba ladangan don kat mangadang im nganum syat iki kena samula nganum syat ya ka jalla ngan khun bat no banoro ngalinga kwa ban keren mar persya ini ba penyanyi ka sota pedeng ba wat le kai bat ka constitution jangi kat badang don ka constitution kat ba bidang burung ya ka constitution idang nek kum ko ka kari lalapi pi leka ya ka constitution kane kari kan pra ya kata ngat kwa persya kedar ba ki bre gimde ngayi ka jinja pa Manipur ngayo snor ka jinja pa ki ong ba gini ki ST ke bala kala Kristan gimde ben yo ST show kita ki jingkran ki ba thala ki ba undon nongre me ngim de ban ailat kum kata ka jing snor gina nama ni de ki tribal ngila ban kane ka secular country ka kare ka ba undon niam filaban long Kristan filaban long Muslim filaban long Hindu filaban long niam tre niam khasi ka pa pikwa hanre kibre kimde ben pendon kam bakla tamba kadon ka jingma nama ngayi ka layak kelang haki Asam layak hapo ka Tripura baki kine kisah khamdam baya dei bakan ga government mantabana penyala posentan kimi ban penyat kum kata ka jing sngoba kine ki tribal ki bala kala ya kan diam kimde belong esti ngatrai kane ka kan warra ka jing her hapdeng ki jetban re kan warra ka jing ja kum ja hapo Manipur hanre nying nganget scam kumban nying nyopo saw nyopo lai persen ngilong ki Kristan hapo ka jalan Meghalaya nganget scam ba kinum not man kata namar kam dan kap apa laju pi ngamdi bre ba ngaya sha ngam isi ya ka Hindi yo ki bre ki suto bakla ngam isi ngajal di belengan isi hapo ka chopal le kadega jinya thok jong niam tre ne senghasi ne kru Catholic ne Presbyterian ne jajogo ne khado temti ro Hindi suba hone ne di sam hone ne di metera hero si meta hero kapan pa ba ngim isi ka tin Hindi hanre wat pun jubor jasti pen hikai ka Hindi ngim la ben pelong uniform nama ladang ingat ladang om pelong uniform iti tabon ngidang ngat hakajing pen snow jang ka RSS BJP baki om one nation one language one religion Hindi Hindu Hindustan kamla ban kum ta hapo kani gari jongi tagadang idon kapan ong ba we thrive in unity in diversity. We thrive in the concept of unity and diversity, and we will continue to grow as a country as long as the basic fabric of constitution is not touched by anybody. Nobody should dare but the constitution because our constitution guarantees us this country as a citizen of this country bangideki secular democratic republic. Ngia treban join haka Union of India namar ngia i baka kilat ladam guarantee yomi baki ong yangi ngin kin sadaya ka riti ka dustur ka niam ka rukom jongi takadam i treban dan berka India ngidun kamban berkadya nga not ban ong yapi kumne la shai la rangam la ban le wan kali hak mar kha janga katto gi jingkular jangpi si e kila ja hakato patakadam ngai ya la rapi ilong pije la ra umlong tap dustbin ya kata nga borbon ka sayong di ban sosi ki MLA ki badang lo mentala ni ki MDC le MP MLA MDC MLA ban MP ka dei ben man ni ailat khana ka sarkar ni banthum man ka sansden lada phimon yo wai jedo wai lada phimon yo taru jedo wai man ka sansne philawan ban kala
Lada namar pin undan jing muntoi ba pin je jo je hai ke jingkala. Takada ma try ka dei ka por mata kala dei ka por ka ba biang ngim pen kala ngim sim ngim mau kumjo. Nama nga berapa nga aju tho nga ka status quo kamlo. Lade pila de paila license yowe lade ka por pin je no pila i kini ki we ki badan harne ni kini ki badan je uwe ba pila ban syanya uwe ban warna ka jingkermen uwe ba IP ka unra ka surjong pi saka parlimen bandai ni kum pi je benre kata de kowe ngam penting you know nga kumu berishman ngam penting you know ngam penting ya kata ka jing kerho kini ki we ki seng harne ka don kame bangin da ninda da ka ain da ka kanun ka badon ni don ka basuthu kumnong nin tai ni habo parlimen nama hapa parlimen lada ki kren da ka hindi lada ubri suthu ya kaktin nimte ula raiban pendur sendan ka sti jongi nimte mama ukren da ka kaktin karena don ka basuthu e ki nama ngila i mata hapa parlimen ka debate ka discussion ka ya da ka hindi lekan bale speaker ne gunuru MP ne prime minister ne home minister ukren da ka hindi kaktin ka badon kame nama haba mi kumangalaong ngaying nang kumu kertong basimet nama lana job ngan nong himarway hapo parlimen bara ya kasur jang ipai ba jang kini kinyo tili district tado ngamdon ka jing syakting ngam nong artutin ARM ngamdon ka jing randin hapo kalaong ban ying bai kumu kertong simen ngan ying bai simen lana ki pai ba ki ikop yang lana ki bit yang ban long nong ikma jong ki ngam next scam bakin aya ka vote taro ngam puslai ba ngam pajudon ka politics ne ngalaju tei ki kam ngalaju pun semua ki pai ba ka jing thanrang jong ngalaju keren laju tho haki ko kubor haki lai pujan hanre lade ka por ba haba ngayu ka jing keren ngamya ngedon company har ramadan dakata ka jing thumu ngai har ramadan ngam next scam ba pai ba suthu ba kai ka nong rim ba ngaye bakin ai ka ketika mon ketika diang bukan poi sakata ka thong jang ka jing job